haka ba ningkong ngai ngu yo play ba ngai ku play ni ku petai master chairman idolong lam chang kan ka online bible study haka ka step che ka sing ka chong try ya phi baro ki prad khat ki padan haka ka group online bible study ya phi ki parlo ki prajor ki ban sa yo snow ka ju ki kai ni ka tin ka chong play nang ba ka online bible study ba ka jing ku play jonga ya phi baro ka long haka kerteng utrai ba urang pem jongi u Jesus Christ mantang ilapoi haka lennong ka basan nakari ka thup ji hikai ka bangilai kerteng ka Jingngeit bat haka nikal lennong ka basan gin ai ka ji hikai shaphang ka Jingngeit ka ba Pynkynriah ya Lumbah shaphang ka Jingngeit ka ba Pynkynriah ya Lumbah kaksin Lumbah haka nikal lennong ka basan katho ye ki Jingngeit ki Jingjinja ki Jingpang ki Jingshitom ki ba bon rukom ba ubri u yesham u yakendu haka Jingim ka ba malla kaswi te hashwa bangin skotu ye kata ka Jingngeit ka ba Pynkynriah ya Lumbah rakhot ngawer ye pi baro ki ba yo snow ye ka Jingshisha nakar ka Jinghika ka ksin ka job lai tongin ya phai bat ngamenta Saka jing tho naga tin the job lay naga gospel jo Jesus Christ ye ka bala tho na ki laingut ki nong tho ki ba tho ye ka jo ka jingja ha ka por ba Jesus udang don ringkat ba ki sanran ki jong u ye ka ni ka banta ka jingja ka bala tho na ki ni ki laingut ki nong tho ila ban sham naga gospel ye ka bala tho na Matthias kala nong kabakat nyo kabakat saw hadu arthowe the gospel katum Marcos kalang kabakandai kabakat saw hadu artho kandai the gospel katum Lucas kalang kabalai nyo hadu saw fulai sini ki nong tho ki yetu ke ju ke jingja hakapor bau Jisu udan ringkat bertiksan ran ke jauh Barkani ke jingja, kabolong ke jingya tu kana ke basisha. Bat baro ni pediang ni kata. Habaladon armut nilai mut ke betu ke ju ke jingya tu kana. Ya kabakum kata ke jingya tu kana ngiju shim. Bakadei ke jingya tu kana ke basisha. Ya kadi ke jingya tu kana ke bajia shisha laya tu nakilai mut. Kata galong u Matthias, u Marcos, bat u Lucas. But hakali ke jingya tu kana kadon kawe ke jingja bakata ke jingja kalong kumni baladon we briu ubadon yu kun jo u ba pangbur ang ka tin ke jo blai haba fin puli ye kini ki laimut ki do tho ki tu yu lu briu ubadon yu kun ba pangbur but uni ukpa ukwa ba uni kun jo un light no na ke jingpang kumta ularai ke jim ke jo banwan lam yo tau kun jo hati sanram jo Jesus Christ bar ke ji tu khana ke tu ini ba ki sanram jo Jesus Christ ru kila persang ban weng ye ke jimpang no lu khana ban Pynkynriah no ye ke jimpang no lu khana ubadon ke jimpang bhur haba phin puli ye ke gospel Matthias kalau bakat nyo ko bakat saw hadu khat nyo pinsya mi kita gibenta gi persang jo ki senran jo Jesus Christ hanre ki baplik kinomla kila duai haka kerteng jo Jesus Christ hanre kimla ban Pynkynriah ye kata ke jimpang ka badan hau tau khana te hadin kata ong kani ke jingi thu khana bau nu pa jo nu khana ula Shem yo tau kun jo ban lek ra hau Jesus Christ. Bat haba ula lek ra hau Jesus Christ. Bat ule tu ba ula walam hati senran ki jo kan re kimla ban Pynkynriah ka ka Jingpang. La de kimla ban Pynkynriah. Jesus Christ ula ong kapateng ban rio ka bamne. Kata kada ke jingkran jo Jesus Christ. But hadin kata Jesu
ula Pynkynriah no e ka jingpang no tau khana but suat ni ula mi no tau khana ang kapien ka job lai but hadin kata ki senram jo Jesus Christ ki yu i ka e ka bo Jesus ula le kum ta ang kapien ka job lai hakad khat Kaba kat kendai arpo ngan puni mengai kini Bynta ong kumni anda kumta kisenram kiliawan hau Jisu jarjar bat kilaong balai bang yimla ban beno yu kaba bot balai yimla ban Pynkynriah ya kerja cimpang balai yimla ban beno yu ksut no kena kajubab jau Jisu ngap Kong kumno kat khot ka par phau u Jisu te ulong ule thu haki ka jing bom nge jopi ka jing bom la jopi ban Pynkynriah ke jing pang ban be yu ksut ban Pynkynriah ke jing pang dei ka jing bom nge jopi bar uang ikir tin na ba shisha nga ong api ngada pidon ka Jingngeit kat iwe isembay terso pin ong how ni ulum to let no nang ni hangtai he un let no king but don ka bab him la banle kata ka ci ka ke jubab jo Jesus Christ ang Jisu ke sanran ke jing bom nge ka jo thi hi hang ning yu ke ji kai ka jing bom nge Kisenran jo Jesus Christ. Kapelong iki bakimla ban Pynkynriah. Ya kena jimpang ho. Bat bakimla ru ban dumok. Ya uksut ubodon hau liu kena. Kabas ngau lengo hadu kata-kata. Bakane ke jing bom nge ke trekam. Hakinang buat ki bolong ki senran jo Jesus Christ ki baju dan senda bang Jesus ki baju i markhmat ki kamba jo Jesus ki baju yos no berkapor ki kamba ki jinghikai ngono benon ki ba don bor jo Jesus Christ hanre ke jing bom nge chatre hakini ki bri Nakene ke jinghikai iyo ikene ke jing nakene ke bentang iyo iko ke jinghikai ke boong kumni ka jing bom nge ka duno ika bor jo blai bak ka penduno yeki jingker ku ki bakenja masif ka jing bom nge ka penduno ini nek bangin yo ika bor ke jo blai bak ya ka jingker ku ka bakenja masif ka jing pangdur bagi senran ki kendu kadai ka jingge baki dei banjo panban haba prei ka jing bom nge ki sha job no ya ka Jingngeit ke jongki to ngine perkhat mentah yela ji hato ngila ju job ne sha job haba gi ma ya ki jingge ha ka jingem ka jongi ka baman kaswi Dakwa ban hikai, ya ka wegi jing hikai kum ka jing shisha na ka tin ka jong blai. But kata ka long kum ni. Pi kan mau ya ka ni ka wei. Yan ong biang sa shin. Pi kan mau ya ka ni ka wei. Wat u Jisu u balong u blai. Umla ban le ki kamba haba don ka Jingngeit. Sa shin yan ong. Wat u Jisu u balong u blai. Umla ban le yaki kamba haba don ka Jingngeit. Ya kata ngila ban shem na jing tho e ga bala tho. Dakini kinong tho. Ya ka gospel u Jesus Christ. Kata ngila ban shem. Na ka gospel u Matthias kalanang kabakat lai. Kadkat kabasan pulai hadu san pupra pinsa pulai mapi kita gibanta dan pulai mengatang kadkat kabasan pupra nangta ka gospel i kabala tho do Marcos kelanang ban riu
Kad ke benungkong haduk ban riu. Pin pule ma pi kita gi benta nadu kad ke benungkong haduk ban riu ban pule mengatang kad ke besan bat ban riu. Bat hakini ki benta la yetu ingi ba kadon kaba ujisu uyi kendo. Ya ke jing turai je ke jing bom nge jing ki brio. Haka shnong kaba uju uju sa. Bat ke shnong kaba ulasan ularang ba kata ke de shnong Nazaret. Bat ke dekat ke basan popra haka gospel Matius angkum ni. Shimla le shibon ki kamba hangta namar ke jing bom nge jongki. Haka gospel Marcos la angkum ni ki haka dekat ke basan bat ke bahrio. Hangta te umla ban le ki kamba. Hare ushubu ya ke kti. Hakendia ki bapang bak ula penkaya yaki. Ula snow kendit te namar ke jing bom nge jongki. Jesus Christ ulah slow kedit hadu kata-kata. Ya kecing turai kecing bom nge kibriu haka tu kepor. Haka tu kejaka mungkin ni mentah haka tu kejaka kerja katurai kerja jing bom nge haka tu kejaka. Habang ipuli je kini kibenta isyam bagade ke jing bom nge katrekam haka jaka ka bom la ban mudur. Habang ipuli kini ketir ke jawab lai. Namarkan ni ke jing bom nge katrekam haka jaka ai jing hika hika tino blai. Kabangi ong haka Bible ka senakok. Pisyam ro baka jing bom nge katrekam haka campel. Kibriu ki pada haka campel. Kinget bau jisu ulang ukot ublai. Kata kadai ke jing terai. Ya kadai ke jing bom nge. Nangta ka jing bom nge katray haka shnong kabau jisu uim usa ula rangba ula syong lasa nadu kapor bau dang kena bat ka king bom nget katray haka ta ka shnong ki para bangit i jonga ngasmo mate yo baka jing bom nget katray kam hangi ki banget ka jing bom nget kadan haka campal. Ya semua kata. Kacing bom ngejadam. Haki senang Kristan jongi. Ya semua nungkong nanti. Yuk day mga ubam nge. Ya semua hadu kata-kata. Yuk day kastik jongi. Kabatray kacing bom nge. Kajela jongi kabalatip ya ka. Kum ka Christian state. Yuk kacing bom nge katrekam hakar kajela jongi. Nangit kadai kata kapakangla ban yo i ka buram ka joblay bat iki kamba joblay ngasukwa ay ka ban pasat lagi jigmot ki jing perkha balay ngim yo i ki kamba jong uji sukres hakir ki sni ki ba menta kum bo balay kijing kali balay bangim yo i ki kamba bat ki buram ka joblay hakijing ki sen ki jungi hakabalang bat hakani kuri berkejat benriu ke jongi kabangi ongil kaka Christian state kita naik lagi dau terkum ke jing sisia na ka ketien ke jawab lai kaban ningkong ke jing bom yo i ke jongi ke buram jong blai baki kamba kimja hakani haki jing kisam jongi hakari ke jongi kadau ke benekong kadai kandi. Kalak benang kadai ke jing tenjuk ke jawab lai. Ke jing tenjuk ke jawab lai. Kabangila ban syam na ke kitab Deuteronomy kalau dong ke bakat lai. Kadekat ke balai ke ongkum di. Namar utrai ublai jong pi utemjuk ya pi. Ya ke bantip la pi it neem yo utrai ublai jong pi. Daga donut baro bat daga mensim baro. Kalau benong bau trai tenjuk ini hadu bakat no bagi nak ban syak ni kijing bagi kijing jejar kijing pang kijing shitom ki bang ye kedu aga jing ke jongi ladam de kijing tenjuk kadai kijing bom nge kumalo ki senran jong Jesus Christ utrai jisu unong kadai kijing bom nge jong pi kata kadai ke ba bat ke balai kadai
kapop. Ti ka kitab jong Isaya kalau nong kebasan pukandai ke dekat ke baar ke ong kumni. Handai kajing bom hok jong pi. Kila pen ya klak no hapeng jong pi bat ublay jong pi. Bat ki pop jong pi kila ka no igi kmat jong u. Nak ma napi kat ba unom snow. Dan lai pili kita. Kawai kalak balong bau tral kenju yang ni. Kapaar kalak balong kajing bom nget jong ni. Berkabalai kalak balong kajing bom hok jong ni. Kaba mengi dan kajing am. Saya kata kabang himla ban yui. Ya kaburam ke jauh belai. Saya kata kebentang abu no hangta. Di mentang ini pai bat nga. Saya kawai kajing teli. Saya kawai kajing teli. Kaba kata kajing teli kaba ong kumni. Kajingnya kaba kumno kabala ban Pynkynriah yaki Lumbah. Kajingnya kaba kumno kabala ban Pynkynriah yaki Lumbah. Tongin ya pai menta sekajing sisa ketin jong blai bagin jubab dia kajing keli kabang ikeli menta. Naga gospel ya kabala tok do Lukas. Kalenang kabakat nyo kadukat kabasan. Kidon ni gini kentin ki baong kumni. Te kita ki apostol ki laong ha utrai. To penroy ke Jingngeit ke juni. Ki senran jong u Jesu Kristus ki smutu menni. U Jesu penrem ki ba katre ke jing bom ngai juki ba kim la syu ye ka ban Pynkynriah yang nuksut yu badan hau kena. Ladi makim la ban Pynkynriah ye ki jing pang bor. Dei ke jing bom ngai. Hakini kalau nang kebakatnya ke dekat kebasan ke gospel Lukas pat. Kisanran kisau tu ke jing tempat jongki. Kisau tu ke jing duna jongki. Bat kumta kili rai ban let hau trai. Bat ongi kini kentin topen roy ke Jingngeit ke jongi. Kini ke dekat kebasan ke lenong kebakatnya Lukas kapan tau syai kedas. Baki senran ki terang. Baki Jingngeit jongki kan roy. Om ban syusak kuat. Haka jing bom ngai. Kaktin penroy. Hisu tu kamut. Ban he, ban san, ban yar. Skotamat bagi senram Jesu Kristus. Hisu tu ke jing telak. Namari kata. Kikirpat yau Jesu Kristus ki ong. To penroy. Ya ka Jingngeit ka jongi. U Jesu Kristus. Habau liya snow. Ya ka jing terpat jongki. Ulaong haka dekat ke ban rius ngap. Haka lanang ke bekatnya Lukas. Utrai ulaong. Lada pidon ke Jingngeit kat iwe sembai tersu. Kamu arsin. Ujisu la keren ike diki kentin. Ningkong ukuran haka puar bakimla ban Pynkynriah ike jingpang jong utu kena. Bat mentapa. Ukuran ike juk kentin. Haba kiwan ba auto penroy ike Jingngeit ke jongi. Uang ike juk kentin ike bau ladab ban on. Lada pidon ke Jingngeit kat iwe ni sembai terso. Pila ban ong yau ni ding dumbur long me u yau bala ratno. Bat yau bala tu haka duriau. Te enda la ko ngu ya pi. Ka Jingngeit kapakat iwe sembai terso. Kala ban Pynkynriah yau Lumbah. Hati ke benta. Ngakwa bangan yang ngambah. Ya ke jingmut bau Jesu ukuran. Syapang ke Jingngeit. Kabaong ladang idon ke Jingngeit. Tak iwe neki sembai terso. Banong ya ulum. Let no nang ni hangtai. Undalet. Samut kunu kami ke jingkeran. Ban semua tu ya ke ni. Ke jingkeran. Tongin ya pulih yo sembai terso. Satum ke jing sisa ke ketin ke jauh belai. Hasyua bangin puli. Ya ke jing mut basisha. Na ke ketin belai. Ngadon bambu. Hapadeng jongi. Ya ke wei ke jing keli.
Usambay terso ulong ubaim ne ubaya. Begini jawab nengkong yang kerja jingkeli. Usambay terso ulong ubaim ne ubaya. Usambay terso sisente iyo ya kedur kumba uya. Pandar kecing sisa kalau usambay terso ulong ubaim. Ban itu ya usambay terso ba ulong ubaim. Gidon kam ban sarah jauh haka kendo kababaha. Dai hansa ngin sate ba usambay tersu ulong ubaim. Nasyukwa ban penkan mau ya barok haka dekapua. Uni usambay ba ujisu ukren katho ya kae. Uni usambay ba ujisu ukren katho ya kae. Uni usambay terso ba ujisu ukren katho ya kaktin ka joblay. Usambay bunsin hak usambay bunsin katho ya kaktin ka joblay. Kabangina ban siyam na kasiti ka ban ningkong u Petras kelenong ka ban ningkong kat ka ba arpulay. Habala penkha arsin ya pi omdo usambay bomsak. Omdo usambay basak ka ba benong. Henry ubomsa. Nagkaktin ublay ka ba im bat ka ba yaisa. Pi bunsin na ba kren yung sumbay. Katho yung kaktin ka dyan ublay. Ladang ipuliro. Yaka farsi unongbet. Yaka bangila bansyam. Nagagospel umatias. Kalanang ka ba katlay. Kadkat ka ba ningkong hadu arpulay. Pin ya pulimo pi kita gibanta. Pin siyam nagajing siya. Ba't na pins mo turo ba sumbay ulang kaktin ublay. Haka ba unongbet ulit banber. Yaw ni sumbay ka ba lang kaktin ka dyan ublay. Ulit banhap alaki jogi jaka. Kajaka ka ba ningkong uhap harut lenti. Kajaka ka ba ar uhap haumaw. Kajaka ka ba lay uhap hakiding siya. Kajaka ka ba saw uhap hakakando ka ba baha. Kini kajaka kiba usumbay uhap. Kathoy ka danut jongi kibreo. Kiba yo snowy ka tinublay. Kabalong usumbay. Kumba usumbay terso. Udon kam ya kakandaw ka babaha. Kanang ban penni ya ujur terso. Sab hangan obeng sa sisin. Kumba usumbay terso. Udon kam ya kakandaw ka babaha. Kanang ban penni ya ujur terso. Kalong ru kumta. Usumbay ubalo kaktin ublay. Kadon kam ya kakandaw ka babaha. Kabalong kadonut jongi ki bro. Gaskosi. Yo ba kadonut jongi kalong kum kadonut mau. Ini sumbay uhap. Hau mau. Yo long kum kiding siya. Ini sumbay uhap haki siya. Haki ta kiding siya. Kiba bon ki kenram haga jingam. Hari kajing siya kalong. Usumbay kabalong kaktin joblay. Ukwa kabanhap haga donut kababha kabalong kakandaw. Kakandaw kababha kabalong kadonut ka jongi. Day haba kaktin ublay. Tayo jaka hakadonut ubriu. Kan penmi ika itu. Kan penmi ba ika jingngeit. Ka jingngeit. Tata ka di sisa. Haba usumbay ubulang kaktin joblay. Haba uyo jaka hakadonut jongi. Kabalong kadonut. Kabapliang ya ka jing sisa kabalong kaktin ublay. Nakata kadonut. Usumbay ukersoy. Ya ka jingngeit kaba sisa. Ya ka jingngeit kaba sisa. Tongin ya puli menta. Ya ka jingmut kaba don. Haka jingkran ujisu. Lada pidon ka jingngeit. Kat iway isambay tersu. Kabangila ban siyam. Naga gospel u Matias. Talanong kaba katlay ka dikot. Kaba life away. Life to art. Ka gospel u Lucas. Kalanong kabakatlay, kabakatra, katkanday. Hangning in siyam megajing sisya baro, yagajing mot, kabau jisu ukran. Sapang uni sumbay terso.
Kaya jay dorne ambat ka jingmut ka bangingi perkat yang sumbay terso. Sapang ka Jingngeit ka bangingi. Kakarpat ya pi sa pule mo pi ya baroar kit khat. Hakini ki nong tho baroar ngot nakidikil nong ki bangala kadaw. Nan puli mga banta tangi ka gospel umatios. Kalau nang ka khatlai ka khat ka balai puar. Ka ong kup nisngap. U balong kamrit iki sembay baro. Hanre pandang lasan ulong kam kraw. Yaki jur bat ulong ding kat baki simblen iwan ye kapan ri chong tengen haki tenap jauh u. Hakan ni dekat ke balai puan kalau nang ke bakat lai umatias. Kidon kiktin ki bapen shisha yu sumbai tersu. Ba ulong usumbai ubayib. Kat hadu bau Jisu ukuran bat upen seriam ye ke Jingngeit Kristan bat uni sumbai ubaritam lagi sumbai baroh. Tungin ni pek menta bat ngin sok kita gikentin ki badan hakani dekat ke balai puan kalau nang ke bakat lai ke gospel umatias. Tawai ke kentin kadai ke bagi semua tu kapan percaya ke Jingngeit ke Jisu ukuran kadai ke ketinsan. Handrai ulasan kibasan kidai tangki badan ke Jingim. Ki bomdan ke Jingim kimla bansan. Kabumot ka Jingngeit Kristan kadai bansan kubo sumbai terso. Lada ngabu haka wepat ka ketin ka Jingmut kalong. Ka Jingngeit Kristan kadai ka Jingngeit ka baim. Jisu ong lada pidan kat iwe ni sumbai terso. Kin ong yo lum lek no nang ni hangtai unda ko u ye pi. Kabumot ka Jingngeit jong pi ka jonga kadai bansan ke ko basan usumbai terso kata kadai ka Jingmut ba Jisu kran. Kata kadai ka Jing shisha ya kepala batai yo sumbai terso dau Jisu Kris. Ndai balai batai dangamo yo lisik ong batai ba Niangmih ndai. La batai do Jisu Kris sumbai terso long basan ka Jingmut kalong ka Jingngeit kadai banong ka basan. Ka bayaisan ka bayai roy ko bagi sendran ko tupun roy ka Jingngeit ka jawi. Unong tho shek Hebrew hakalalong ka basan ka dekat ka bakat we hadu khat saw. Pule ma pile ka dekat ka bakat we hadu khat saw. Ngan su pule mga mantagan kot ka bakat ar bat ka bakat lai. Ukuran semua ukuran semua dia mensim. Namar ki Kristan Kim Roy. Namar ki Kristan haka tukupor Kim Roy Kim Sam haka jingya dai da jungki bar ublai. Siap uang kumno. Namar haba pila dai pi balong kinong hikai. Haba ngakmi ye kapor. Pidon kampen ban ba uno unikai pi. Ya ka jingstang kitan rai ban ningkong ke orang ublai. Bat pila jalong. Di badan kami kadut ki om. Ya ka jingbam ka ba e. Kadukar ka ba khalai ko namar uno bo jubam. Tang da kadut ulong bom sempang. Ya ka tien ka ho. Namar ulong ukulong. Kani kamut ya Kristan ubomsan. Haka Jingngeit. Kajing shisha kalong. Kila day balong kino hikai unong to. Panban ki dang sa kulong haka Jingngeit. Haka jing siya bakilong kino hikai. Lahap bal hikai panban iki. Lalu kabasdang o kaktin nga joblay. Lalu kabasdang. Kabaningkong ka oran oblay. Kadon kami ki panban bal hikai. Lalu kabasdang. Katang kaday kajing yung ijong nong to. Siya kihip. Ya ka siti si Hebrew ki Kristan aga dugo po balong ki Kristan ki ba imsan isa klosa habang ipai ya ka spasnem ka bang iem mangiru kada ka spasnem ka bala nang kiu hapiliang baro habang yekren ya ka jingnang ji start ka spa ka probat ki we hanrei habang ipai pat sekal yang juga Jingngeit disakut hajo kaba imah kalong ikong bakan sa jano ng percaya ka Jingngeit ka Jingngeit. Hasnong hataw, haying hasam, haka imlang sa lang, bat haka balang. Gila dari shibon, kibriyo ki basta. Ki baladep an pandep ki jimpulik, ki baper. Haki kerdan ki baper. Hanrei habang ipai pat. Haka Jingngeit. Isa kelas
haju si haju kum keluksa ya kwa ban os ladang ni feel she feel habang ni le school ni snosi bat ni le rai ladon bakli yangi bagi sa kelas Henry nim snow bat nim snow si bat nim snow le rai habang ni sa haju ha ka Jingngeit dai kata ka bang nim la ban job ya ki Jingngeit ki bawan ban le ha ka Jingngeit ka jongi ka buman la kasui manta ubriu ula stap palap ya chu daki kijap ula ya daki khle ka bumur ula penya ki a la ka borsta la ka bor jabing bat ki la klet ban shania bat ban pai khmat shoblai kata nganut ban ong ka perthai ka sludur hadu katni dei namar ba ubriu kan mau shu yo blai ulaya halaga jong ka jingsta bat ka jingla ka jongi para bangai ladang ikwa ba ka Jingngeit jongi kan Pynkynriah yaki Lumbah ka bamot iki Jingngeit ba ki Jingngeit ni don kam iki Jingngeit ka basan kumbasan usumbai tersu kumbasan usumbai tersu Yin swak sa katin ka baar na kanika katin ka bau Jisu ukran upansyay yaw simbay terso. Katin ka baar ka long uding. Ang kanika dikot ka balay puar ka danang ka bakatlay ka gospel umatsyas long ding. Hal kanika dikot ka balay puar ka danang ka bakatlay ka gospel umatsyas nisyam yaw simbay terso haba usan. But ka jingsan jong ka long hadu ba unda long ding haba ong long ding kamot ukot sa ka jinglong rang ba namar ka tin ding ka thong ya ka jinglong rang ba ka Jingngeit bat ka don sa ka way pat ka jingmot ya ka tin ding ka tahe ka long uskam ngane ka scam ka shiti sheki Hebrew ka namba katwe ka dikot ka baningkong ka Jingngeit ka long ka Jingngeit scam ka Jingngeit ka scam day haba ka Jingngeit ka lasan bat ka lakot sheki jinglong rangba day ka ni ka Jingngeit bala rangba ka bala ban Pynkynriah yaw Lumbah ki Jingngeit ba ki Jingngeit kum ka luksa ka baga kwa ba wan ra ha ka po ukana ubakhat arsnam na ubada chipo snam umla ban kiet yo khaw ubasan phau kilo namar kanne ka jingtho kalong ka jingtho ya ka ban kiet urang ba kanne ka pen svo thu yangi bagila ban Pynkynriah ya ki Lumbah ki jongi ki Jingngeit ki bengesem ki kedu dei haba ka Jingngeit jongi talakot siya ka jinglong rang ba. Upo, uong ha ka shiti, ka baningkong shikorin, ka lanang bakatlay, ka dikot bakatway, ka kumni. Manbang adang kana, ngalale kumukana. Ngalasngaw kumukana. Ngalak perkat kumukana. King. Haray mentang ngalarang ba. Ngala ino eki kijong ukana. Kan ni ka kerang ni ka Jingngeit, ka basan, siya ka jinglong barang ba. Ngangit baro gi kan mau le ka putri kabadon hakadoi tarakser kabetu syafang uding bila ye ka balapho da ibabu sasatham kidon kitin ki bakran syafang urang ba bagatan kitin kalong kumni dei ha urang ba kay kasyong kamon bajuan. Ya pila ban ben, hanray kumno pinra. Kaya ka bang amot banong kalong. Kapertay, kala ban ben yung ka Jingngeit ka bang idon. Hanray haba ka Jingngeit ka lakot siya ka jinglong barang ba. Omdon, bala ban rap yung ka Jingngeit ka jongi.
Upol uang ke city seki Ephesus. Hakalanang ke basau. Kadkot. Kabakat lai uang kum desap. Sat ndang ilayo boy baro seki jinglong ke wei jong ke Jingngeit. But jong ke jingtip yau khul ublay. Haduk ke jinglong rang ba ba. Haduk ke jingtho ya ke jingtho ke rinjeng ke jingdap ukras. Kaba mot ke Jingngeit ke jongi. Ke dei bangin boy si ke jinglong barang ba ba. Haduk ke jingtho ke rinjeng ke jingdap ukras. Kaba ke Jingngeit ke jongi kan san haduk ke rinjeng ke jingdap ke jong ukras. Dai hanta yin salah ban Pynkynriah. Ya ki Jingngeit ki Jingngeit ki bang Yeshem di tendu aga jingiem ke jongi ke baman ke sui. Ti hakan ke puat Nakwa bagan bu no shua hantai ke jihikai. Ya kan ke ketil ke jauh belai. Tinggal sepeteng biang ke benta ke baar. Hakatai ke wei ke benta. Hakatai ke wei ke tayo ke benang. Kani ke benta ke benukong. Yin sepeteng pari ke benta ke baar. Hakatai ke tayo. Bar yin sesuatu. Ya ki cingmut bersisha ke bau jisu keren. Yau sembai terso. Ublain kurkun yarap ini. Ublain ke benta ke buram jengu. Amen. Bab amen.